Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Sngew u Bah Deng Dotrong ïa ki pulit kiba ap pahara ha ka por ba ïaid rally ka VPP ha Secretariat. Namar ki dei tang ki nongtrei kiba shu kohnguh ïa ka jingthah jong ki heh ki haiñ. Ka jingsngewmyllung u Bah Deng Dotrong ïa ki pulit ka dei namar ba ki long jai jai, ki khlem khanglad ïa ki paidbah kiba ïaid rally bad kam don kano kano ka jingïakulmar. Ka jingap ki pulit da u lain ha surok ha ka sngi ba ïaid tawiar ka VPP ha Secretariat ka la long thik kumba ki pdiang burom ïa ki paidbah kum ïa ki heh ki haiñ. Ngim dei ban sdang na lade. Lada ki pulit ki sdang, ha kata ka por ngi kum paidbah ka jylla Meghalaya ngin pyni syndon da ka bor jong ngi ne ngin leh syndon kumba leh hapoh Nepal. Ngin pynkhuid syndon. Bad ïa kato ka uniform ruh ngin tar syndon, ngin pynïaid lyngkhuid syndon. Hashwa ka 6 tarik ka sngi ba ka VPP kan leit ïaid tawiar ha Secretariat, u Bah Deng Dotrong u la dem hap lypa ïa ki pulit. Lada ki pulit ki sdang ban leh donbor ïa ki paidbah, ngi ki paidbah ngin pynum syndon kum ha Nepal. Ngin tar ïa ka uniform jong ki pulit bad ngin pynïaid lyngkhuid syndon ïa ki. Hadien ka jingmaham u Bah Deng Dotrong ïa ki pulit, ha ka sngi ba ïaid rally ka VPP ka la long jai jai pynban bad kam don kano kano ka jingïakulmar. Kumta u Bah Deng Dotrong u la sngewsynei ïa ki pulit bad u la ïaroh ïa ki. Nga sngewmyllung ban peit ïa kiti ki pulit mynne ruh. Nga sngewmyllung ban peit ïa kiti ki pulit. Namar ha ka jingsngewthuh jong nga, ki bapli ki dei tang ki briew ba trei. Mo. Man la kaba protest jong kino kino politician ne, ka mih beit ka huri hura, ka jingïa clash jong ki paidbah bad ki pulit. Nga ngan ong ïa phi, wat ki pulit ba don te mynne ruh ne, ki sngewlung mynsiem. Namar kim pat ju lap hi ruh ka jylla Meghalaya ne ba protest ki politician party lane ki seng bhalang ba kan lait na kata ka jingïaleh, ka jingïakbia lane ka jingïajrong kti ki pulit bad ki riew paidbah. Hynrei tang ka protest jong ka VPP hi kaba pynsah jingkynmaw ha ka history jong ka pateng ban sa wan ba kam don kano kano ka jingïapyni bor bad ka jingïajrong kti. Nga ngan ong ïa phi, kiba bun hi kiba treikam sorkar ne ki dei ki supporter jong ka VPP. Kiba bun ki pulit MLP ruh ki dei kiba support ïa ka party VPP. Hynrei ïa kine ki high level jong kane ka sorkar MDA ne, ym don hi ruh mano mano ban push ïa ki. Namar ki la ïohi ki akor leh jong kine ki nongïalam jong kane ka sorkar MDA. Na kane ka daw nga nga respect ïa ki police department ruh. Namar balei? Ym don mano mano na ka police department, wat la ki sap ki spah ïa lade bapli, ki hap ïada, ki tieng, ïoh mih ka jingkulmar. Hynrei katno nga da sngewmyllung haba nga peit ïa ki pulit ba ki la khreh, ki la sap, ki la spah ïa lade. Hynrei ngi ngi leit tang ban kerkut ïa kato namar katkum ka riti synshar paidbah hi ngi don ka jingpyrshah ha kata ka synshar paidbah. Namar kam dei ka kam shimet lane kam dei kata ka kam ïing kam sem shimet ba kin leh donbor ha ka synshar ka khadar. Jingleh jong ka VPP kam dei ka kam lehnoh. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, phi tip, kiba bun ki nongpyntieng pynsmiej ïa ki riew paidbah ba kan mih ka kynrum kynram. Hynrei ka dei ka sien ba nyngkong ba nga nga lap ha kane ka jylla ka jong ngi ka long thik kum ka peace rally lane ka peace protest. Peit, ïeng lain ki pulit. Peit. La ïeng lain nangne, peit. Ïeng lain peit nangne sha phi. Kine de, kine de ki staff ki hap ban ngeit beit katkum ka jinghukum jong ki heh. Shu pyndep ïa ka kamram. Ka jingïaid jong ngi te ka long kaba jai jai mo. Ym don kano kano ka jingwanrah jingkulmar. Ki shu ïa ap kai ki pulit. Hynrei te ki paidbah kim leit kynthut re. Ka Secretariat mo. Kane ka Secretariat. Te ki pulit mynta ka sngi peit ki la pynap da kine ki nar. Ki la block da kine ki nar. Tang ba ki khlem khang lad ïa ngi. Te ka biang ha. Peit. Paidbah te phi ka jingbun. Dei ki pulit ki la shu ap peit ïa ngi ki paidbah. Peit, kitai. Ïa peit, peit kine ruh.